Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Komisi Taman Aimin Sia migi Samla Pule ba kinang yai 3 minut shushu. Haka jing pule ba pero jongki ka Rimuliang Zonal Youth Congress. Haka artarik urisa orajar arpho kala samna ka Khusnam shiki khala Ngut ki Samla Pule jong ka thain Rimuliang kibla pas bha haka examen Sslc bat Hsslc. Hakni ji lang pun ko burom pala pelong Hsslc St Francis di Sale haka shnong umwa lang la sakilang do MLA jong ka Rambra Jerngam constituency uba kimfa es marbenyang ubla long kum kongsan haringkat ejing don lang MDC Karambrai uba bajak pigrup sembut kongsan kibla samru iki Khusnam shikini khatlai Ngut ki Samla daki memento ka sernat bat ka song pisah. Hakni ejing lang la sakilang do ba pan syarai lang pingrup ublong presiden jong ka NUSI Meghalaya uba binong lang presiden jong ka District Congress Committee uba Fernandez Dakhar bolong usketri jong ka Youth Congress kidi khot pat nokit kam jong ka Rimuliang Zonal Youth Congress bat kikimi kipa jong khana jong kini ki plasha pun ko burom. Pi mentang step 1 peladat pen pi ke jing pulih ya cukin Shakhmat nang ya kam barit kene ke jing job mentang sigini ka award kam dei tang jo piser kari jong kumi kpa jo piseru kimi kpa baro na balik baki krisyan baka umsep jong ki pen pulih piser mentang bar ma piseru pi kam peleno kata triban small crowd kan nam ki real winners ki real champion ki piser ke kini ki jing job pa pio Pidi ban kin mau be hajingim bu hajingim joki bat kin mau nga job mentasi kene kawai la shai nga job so kawai berit step by step umdan balaban khang lenti ya phise phidon ka jing start phidon ka jing puli umdan balaban khang ya phise balaban khang ya phise ditang ma phi dala de umno ka poi kene ka jingmut ban dan kum kene ka awat kene ka dong than dei hadin ba Rimuliang Youth Congress Komiti kala syok berkat ba lampun teli ki benai ngala benong bat akajing trailang jongi ki nami kemat ngiru ilai ai men sim ki bat ni dap da jing kemen akaba ki dang kum kane ka jingmut ban thau kum kine ki award naman ta ki khon samla jongi hakane ka dong da than hoi ida panong ini award ini barit Henry kini ki sertifikat ki bapio kidai kita i bakam koridor bani kitu ki momen doro hakaba piyat na kapor bapinnet puli shushu Shakhmat miladan ya kejingalang jongi hakaba milaya sotu lam bakinong penya jong ka Rimuliang Kongres bakumju badi MLA milaong ba nangne Shakhmat ingin pensyang ban penyai ban ngenyai beteng be jangan ka award manusnam ka kubur menta baro ki kon samla kan ka konstituensi banon nusnam banwan indon be jangan ka award menta baro wai ka konstituensi kenang ba ki kon samla jongi kinang sulur ba kinang 3 minut bakinnya yo ban khet yu so jong jing job ka jing puli bat kumjuru ka karya jongki ke kawairu ke bangakwa ban announce hakane resmi menta kalau bahadian bagi nasional perkat ha bat MLA bat secretary juga Youth Congress bat baru ginom kitkam ngila shim yang kane karai ba naka konstituensi jongi uno ne kano pun samla naka konstituensi ramrai jengam ubala banwanra yala de haka top 20 merit list jongka state kemud kadi kebenta jongka Youth Congress pakumju jong yameli barnga bangna shimene karai ba yaki yaka higher education jongki lesi kemud ki berpas ya class 10 ya matric ya 11 12 kemud ngin pensiu ya educational fees kepada jongki barkumju ru yaki berpas class 12 ki bawan hapo ka top 20 merit list kata ru kalau kumju ngin pensiu nang ta graduation ke jongki Play I can pang ini kajing study pa. Tengok I can pang ni start munjo
Menrai kinong kaduna kala ndon paple kala iki nak takadaw ngis sakit kum kinong sor la ple kala ngam chai uksai pi wai ngalo wei hi badai mu kun jok himar murai badai na sena na hundam ndai ba ple kala ini niyo kata kala ngim kia but masyo gini kena sana bakum lawan yang disimpan da ngin ple kala ini aku perlu tiru but nada pijan kono kajimot banyak kun KIS ya UPSC kumbapin au KIS KIPS bakiwai ni long deploy ban play kalat pe hiwa ni long deploy ban yala pe pi sano kunyo pagi coaching center kan play ni kajingkang yang ini kinok undang untuk KNB na bangin yo bangin long ta ki he ki hai kum ba ki long ki wai ndai la da long ki he ki hai ro ngim dai ki matlan ya ka dau han ki jin ni de bet mau na ko ko ban na ingi wan ban na ingi ni no ka badan kam hang ne dolong ba bor ne i ba ki la long ki engineer ki la long ki doktor banong one place na ko dau ni jinjar punya ki doktor hanong lang PSC ni jinjar punya ki doktor haram lang PSC tilara filong ki doktor ki engineer ki IAS kenma dia kadang kadang ba kan wanra ya kalau jong ki para jong ki kun ki jong iro bakin buat kan usah